Myntri Tnad Bording U80 Mondal ula Pyntikna ban ai Bording no shaka Shnong Photeitsim kabahab Haranikor Civil Subdivision Southwest KHASI Hills District ula ai yak jingkular ha kapor ba penlong yak jingelang bat ka KSU Southwest KHASI Hills District bat KSU Ranikor Circle ha ka office terekam jong udang shen u president jong ka KSU Southwest KHASI Hills District u forwardman Nongrem ula pentim ba haka jingelang kaseng kalapen kan mau biang ya u halor ka jingdon kam boarding kirki haka Shnong Photeitsim ka baklempat yo boarding hadu menta haka jingsha kan ikamat lani kami kamat ka benta ban ong ka jingdawa ban ai boarding ya kan Shnong na jingsha kam desu ka jingdawa ka ban batmai na kaleng jo kaseng bat kin ngalam Shnong rai nadu kisnam arjar kanyo ngala persang ban kandu ya ki bor pada pejong ka MPDCL. Jadi untang kata haus nam arjar arpulairu hakas potrik jung bunai me jung snam arjar arpulairu ngila le yakandu yo nganisa kata iti mondali ban kran pada bakani reha tu ki por ki parla ban ai sharan kedang kular ngi ban ai dan kini ki solar light. Myntri Tnad Sport